Balei la Pyndonkam ya kabol kenjat bol aga jingle kai FIFA World Cup da garong black and white nadu ka FIFA World Cup kat kandai spa nyau peu shwang usnem kat kandai spa nyau peu ya kabol jong ka jingle kai FIFA World Cup la Pyndonkam da garong blan kol ani garong ka bom da shai bha But day nadu usnem kat kandai spa nyau peu ka company ka baju penmi ya ki bol kenjat bol aga jingle kai FIFA World Cup kila Pyndonkam ya garong black and white ka bol kenjat bol kadau ka day ka jingwan jong ka television lane ka TV nadu usnem kat kandai spa san peu sau ya ka jingle kai FIFA World Cup la broadcast ha ki television But nadu usnem ki paj baju sngau tenat penpej ya ki jingle kai FIFA World Cup kila yo lat penpej ha ka television kat kum ka jing batai jong ka company penmi ya bol yele kai World Cup ka rong black and white ni ka rong li rong yok ka dei ka rong ka ba kham shai pan ya ki wei pat ki rong namar ha ki ne ki po ka TV ka dei ka black and white khnang ba ki paj ba kin kham i kham shai ya ka kom telun jong ka bol lani ka liang baka bol ka telun ka company Adidas ka penmi ya ki bol jong ka jingele kai World Cup ka Pyndonkam da ka rong yong barong li lani ka black and white